Keburam kejingro kejingu ngai shuble ke Singapore ke pementa. Bat kumu syakri berjong try ngapdiang sobai pi baro syakni ke online service lingba ke YouTube. Ya kapal pelong da kapalang ublay iklisya maulai shalom. Di hakni ke por nginyo banya solang hakajing syakri jungi ya ublay. Ha kiyeng kesem ke jungi. Ya kabang iyo pan kraw ke kerteng ke bakhut jungu. Kum hak di kapor ke pementah. Pat syua bengin ya syakmat hak benta juga jing syakri. Ngan pendam hak jing duai. Hak jing don dekat jumi ableng wan hak di kapor. Banduai pan IT syami. Ya ke jing syakri barok ke bengin yo. Nado bastang hak bakut. Bat ngada duai bo munsim bakhut jumi yo ban syimti pan yalam pan penhem ya ke jing syakri jungi hak di kapor ke pementah. Hakirim payeng ru ya ka pangin yoban mat kanya ka jing kerku ku jong me haki benta baro jong ka jing syakri lang haka kerteng ka jong Yesus Kristus no pnim no sius pa ngadwai kini baro amen. Di hakini ka por ngin yo ban ya so lang da ka bang yarwai ka jing ruai ka ba lais pa lai punyo ka jing ruai ka ba lais pa lai punyo akat no kraw melong. Pada din kini jing ruai nga kerpat yai ba si kharsieng banyalami ngi ka plin ka ktin ka jong blai bat banduai. A blai u try a bada jing sko ling nga berkat ya ki kam ki ti jong me ki keluarga pleng bertat kerubat baro ki penpau ya kapor pelajong me mensim jong nga karwai da jing ya ro akat no kraw melong a play mensim jong nga karwai da jing ya ro akat no kraw melong a simbon jadi tenat gasko baki yar bagi surbatya abang ape naklar ki lomba pengan jing po bace iping jong mensim jong nga karpai da jing ya ro akat no kraw melong a play mensim jong nga karpai da jing ya ro akat no kraw melong a son marway ublay shem benot ban panukon mancha alor nikna jing yam bashirkay ban kinamar jong agi popahon mensim jong karwai da jing ya ro akat no kraw melong a play mensim jong karwai da jing ya ro akat no kraw
yang syari pernah syaneng na jing mengan pendapat yang wai hang ta akat not crowd belong ngap lay ngap leng men sim jong ngap kan wai na jing ya ro akat not crowd belong ngap leng men sim jong ngap kan wai na jing ya ro I got no crowd, me long up lane. Mother Shaman, Bapania Ekajing but Kajing Kublay Yabaro ki Parabanged, ki Parlok ki Parajor, but Baro Kibayo. Ban page lemba jong kenika YouTube channel. Haswa bangan duai ngan puli katu kat ni nakaktian ke KBM ke jong ublay. Ya ka ba phela ban siam na ka gospel ke jong Lukas ka lenong ka ba phra ka dekhot ka ba ar hado ka ba ar kisam ka ba shispa ar huwe ka lenong ka beningkong bat ka ba ar. Ha kiju kisam ka ba sanpho ka dekhot ka ba khatsan ka kitab ke jong Isaiah kalau nong kaba saupuai kad khot kaba khatlai bat na kisam yang kaba saupun riu kad kala khot kaba ningkong bat kaba ar bat kaba khaddu na prophet Nahum kalau nong kaba ningkong kad khot kaba hinyo ki kentien ki baong kumni kala jati ha kawai na kita kisngi baula lekio kawai kalieng lambat kisenran jong u ba ula ong haki yang ini lain no siliang kapong di kelai penmino henrei kat ba kinang penyak lieng ula yo thia di ke eryong kala hiar ha kata kapung bat kalieng kanang dap nang dam da ko bat bakin yam di kelai wan ha u bat kila kersiu u ke daong ku kenrat ngila yam di ula kendet bat ula seneng ya kata kal air bat ya kata kejiat pelung ko kumta kelai jano bat kalalong ka bajai ngan kmiet ya laki kmat sekilom nang no kawan ka jingarap jonga kawan no utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khandau bat tu khot kerpat hanga halakas ngi ka jingjenjar ngan pelat yame temen pendan brom yanga namar manga utrai ublai jome ngan bat ya ka ti kamon jome da ka ba ong hame wat syatieng ngan yarap yame ublay ulong ka jakari bat kabor jongi ka jingarap bahajan haka jenjar namar katangan syatieng laka kelaka khendau bat lapen ki kilum hapdeng ka duriau utrai ulong obabha ka kot baskem haka sngi ka jingjenjar bat u itu ya kita ki basyania hau ublay kerku abangi shaskor ya ka tien ka bem ka jong ngin ya pai ka jing duai nong penem babha khmat jameng iwan hakani ko por jong kani ka si ka bamanta ko kunra babha banai ngo eme ko trai ba malau utrai jong ki trai usiem jong ki siem ublei uba ko trai ka beneng kalong ka khat ka jame ka khandau ka jakayu ka jat ka jame ba jisubi jang ai ngo eme ko trai ba me penla bat ma ai ngi ko trai ya kani ka lat bat ka kabu ablai bi ja ba kum ka balang ablai bi ja ngi nyo ban penlong ken ya kani ko online service ken jisubi ja bat kunrat ba bangi songo ime ko try ba lamba jang kiti ki por ko jisu be jang ko try ho ngiyat ko try kiti ki sngi ki ba ngiyat ko try ki sngi jang ka jingjenjar ngiyat ablai be jang ko try lamba jang kini ki sngi ki bla let no kendiat ki por bat kendiat ko try kini ki bna ablai be jang shisha ko try ngila du ko try ya kata ka bani kiu ko try shkiyin ka ba kentang ka jome ba kum ki para bangat ablai be jang bangin yo ko try ya ka bani seng lang ken jisu be jang bat shisha kala don ko
try kata jingkang kerdap ko kunrat apa ko try wat i tegi jingkang jo i mani la kang kerdap nei ablai bi cha ngai ngoi me pat ko try bi cha ba melong blai ken uba ko try kata jingkang jong ke bedeng ko try kam simpat la kang ablai bi cha ba try me pli pat ya kene kalat ablai bi cha ko try bangin yo ko try kene ke jing syakri ablai bi cha kene kalong ko try ke jing penyat ka start ka jome ngira songo i me ko try na ka banta ko try ke teknologi nam teknik ai ko try ki longi ko try ki plan ki jome kan ablai bi cha ko try number ba ka ketien ka jome on yo ban yalap kaleng satlak ka pertai ken ba ablai bi cha kene kalong kalat ko try ka ba me malapan kre lupa kan ablai bi cha ba ka ketien ka jome ko try on yo ban pen ngau baro kan ba jisu bi cha ne ko por ko try ngada duai ablai bi cha ko try habang yo ko try me ai ngi kan ko por kan jisu bi cha bangin wan ko try khamat ka khat ka jing ai ka jome kan kra ba ka ta ti jong ka jing ai ka jome ko try mem sim lapat penjendong ko jisu bi cha nai ko kra ba ngi ai ngore me ko try bang menang ai ngi ka ta ko por try ya bangin la ko try ka ban shaskor ya ka tien ka bem ka jome ba try ki kin tien ki bang la pulia ka ne ko por ka ba menta ko jisu bi cha ko try ka pen kan mau ka nya blai bi cha ba ka ta ka jing ya lenti ko try ha ne ka pertai try kalang ka badap ko try de ki eryong ka badap ko try de ki jing jinjar ka badap ko try de ki jing ki palo ba ka badap ko try de ki jing thlong ka jisu bi cha nai ko kun rat apa dang kita ki ai ko kun rat ba mame ko try ha ba ko try ki sunran ko try ki la ya ka ban kersiu me ha ba ki la ko try ben wat ya me ka nya blai bi cha mes nang ko try bat kita ki jing thlong bat ki eryong ki long ki ba jai jai ken ko ra ba jisu bi cha ko try namar kata ko try ngadua ya ka ne ko por ka ba menta ko jisu bi cha nam te ki khon ki jame ko kun rat ba ha ba ki snap ni shas kor ab lai bi cha ko try ai ba te ki tien ko kun rat ba ken ai kran ken ai ka bor ken ai persan na siem ko try ha ka jingem ka jong i we pi we ko try ba hap dang jing ni ki por ko try ngin nang ab lai bi cha nang ta ka jing hikai ken ya ka ba ngin dak ko try ka ban kersiu ye me ken ba jisu bi cha ta ba ngin nang ko try ya ka ban kersiu ye me ken jisu bi cha ba ki ke ai ki jat thlong ko try ken le no ken jisu bi cha ngi songo re me ko try ngi la puli ko try ka tien ka be em ka jame try ba hap dang jo ki ski ki jing jar ko try uno roi sang wang shanongan pet bat shanongan kmit iki kman ka nang no ka jing rap kalwan ba kata ka jing rap kalong ka bawan tang na mi ka nyap lai bi cha habang ngi kmit shame ko try mami uba kular try bandan rekat bat mami ko try uba kular ab lai bi cha banginam shat tiang ko jisu bi cha ngiem ko try ka ka por ab lai ba ko cha ba ngi pet ko try ngi kum ba ka don ka kut lat ko jisu bi cha langi tur sakmat ngi ko ba kam long shu kan ba langi ma don kran shadien rungi ba kam long rai ko try ko ma ka ka por ngi ai ngu ye me ba ngi shakri ye me oblai u ba long ko to oblai u ba wan ban tukar ko ma ka ka por bat ko ma ka ka por ab lai bi cha me wan ko try ya ka ban pelat ken ya ki khon ki jome ab lai bi cha ki kular ki jome ki blang ke ba amen ba ho bat ma uju try u ba ngi shakri menen menta bat siki ba mu chukot me la uju oblai u ban le ki jing isnai ki jome try bat namar kata ko try ngada duai kerpang de ko por ko try nakam de ki pra bangai ko try ki badan ko try ki yeng ngaduai ko try nam de ki parok ki para jor ngaduai ko try nam ta baro ki ba pet ko try lemba jong ke ni ka YouTube channel ab lai bi cha bakin yo pediang ya ke jing kerku ka jome ko kra ba ke jing pelat ka jome ko kra ba ki tai ki badan na pleng jo ke jing ye ke jing pendap ka jome try ki ki badan na pleng jo ke jing kerdo ke jing penkhia ka jome try ye ki tai ki ba ki kendo ye ki jing pang ki jing sitam la ka lo ka met ka chongki la ka lo ka men sim ka chongki bat kra ba ki tai ki blas tuat kita ko try ki bla se ban hiar ko jisu bi cha mami men kirsio ba me ko try men kintiu pat ye ki kan ja blai bi cha be lai ko jisu bi cha ba pleng jo ki tai ki por ko kra ba ngin nang ga blai bi cha ya ka ban pet se me ko try ban kong hu ya ka tim ka jo me kan kra ba jisu bi cha ba dei ko mak ta ka por ko try ha bangi wan khmat jo me try jisu bi cha da ta ka men sim ko try ka bang ngim do ni yesu na la di kan kra ba ngim tep ko try kum no ban le ban ngim nang hi ko try kum no ngin le ab lai bi cha en re ha bang ye thu e me ko jisu bi cha ka don ka jubab ko kra ba ngi ai ngo e me try ba ma ai ngi ka ne ko por ko try ya ka bang ngin yo ko try ya ka ban shas ko ya ka tim ka be em ka jome ba ho ko kra ba ka jing duai ko try ka ne ko por ka long ru ko try ker pang nang ta ka tim ka jome ka ba men pha no ka ne ko por ka ba men ta la me ju shakri u jome gra ba bang ni pun kan mau ka tim ka be em ka jome try ba nong ba ap ya la jong ka tien ba kan
mi no nak sintur kisakri ke jome but Jesu be jame ong hadien kata ko trai man sa pen skam ya ka but Jesu be jame kular ko trai kat kum ka tien ke bem ka jame ba ka tien ka ba me pha trai ka wan pha pli kan pendap ya ka ei ka la pha ya ka kan roi bat kan man krai trai ha ke ba pdiang ya ka namar kata ko trai ai ko trai ba ka tien ka jame ka ba man pha ka ni ka po na ba sakri o jame ko trai kan yo jaka ko trai ha ki khun ki jame kan wara ko trai ke jing polai kan wara ko trai ke jing penkhia kan wara ko trai Jesu be cha ya kita ko trai ki bat bor kan wara ko trai ke jing kristian bor ki kan Jesu be cha ba trai pen sle lo jong sakri ablai be cha ha ba yang ban kren ko trai ke ko trai Jesu be cha ke jing pen kre kalong ka jong briu trai en rai ko trai ke juma pat ke jing penjanai kalong na me kan ablai be cha kra ba ba ma da ker ku ye wei pi wei ko kra ba ki ba sha skor bat ki ba pet ko trai ya ka program ai ablai be cha ba kin yo mat ko trai ya ta ka jing kur ko blai ke jome ha ke yin ka sam ka jong ki ha ka jing em ka jong ki ka ba ma simet ko trai bat ha ka nu ka por ko trai ka ba ki pet ablai be cha mami ko trai man yo ban ya kendu bat ki ken ngi ai ngo ime ko trai ban ngi don mami ublai ubang ila ban wan ha ka nu ka por ko trai bat Jesu be cha Jesu gemangi pen kemapan baka jingkang ko trai hapok ka hima ka jome kampat nong ko trai ka bakang ndai ko trai menang pli ka jingkang kan ya blai bi nga bat la dengi wan ko trai syami ko trai melong ubak loi ban pediang kan ni ko Jesu bi ngi ai ngo imbe ko trai nam tang ni ko por ko trai bat ngi da ai tiru ko trai ki jing syakri baro ke dang sa ko trai ngi da pen kentang ko trai ki ti blai ki bem ke jome kan bat ung mensiam ko jome trai una yo ya ban ki la luot mensiam ba ko jome trai una yo ban pray bol ba ko trai haki khon ki jame baro kan gini gi pan gi kerpat gini gi duai haka kerteng ge Jesus Christ nang penem be ye mentabal hakata amen. Tu boleh berkui ke jing boleh berpon ke tim jong lei pat kun juru ke jing kepan ke jing wai te ke ni ke por sha bangin pois ke panta ya ke bangin yo ban shasko ya ka khubon ka ktin ka jong blai ngin yo sngo ha ka ni ka por ya ka jingrwai ka bekerpang nei we ni ki kon samla imis neli kharbuli Raging God at Usha, Jingya hello dinna, hello ulum baganja, ban pendap man ukba, kurik thang uladi, kakrung rula penmo, ngait yamikun, hasngap kata. Dajing it usha namar jonga Dajing it uyap halo dingna Hajing shashi tom jongu Snam katut kashlay Jing jing jar batrim uba Daging siêu spa yang anong pokpan mape habang ayat satma pinpanuat yang usha jing ya koden day ringkang kijonga haunga pendem lun ulong lenti jonga tang hukun blamipan ngan yo lai lut shisha dajing it usha namar jonga dajing it
shitom jong snam katut kishnei jing jar batrim uba de jing sil spa yang anong papan mape na jing long ra upalai yang badog papli jing ijong ulapan pa dajing yap li dajing jigem snamet jong u long jing kya yang badu play ka jing yasok ulong galanti dajing Shana marjonga dajing it uyap haloding pra hajing shashitom jongu snam katut kashnei jing jar batrim uba dajing sil spa yang anong papan dajing it ushana marjonga dajing it uyap haloding na hajing shashitom jongu snam katut kashnei jing jar batrim uba dajing sil spa yang anong papan mape dajing sil spa yang anong papan mape Lain kita keluar ke New York yang bagi jing wan kerpang dari Miss Nelly Kamudi atau Blaine bulan kerkui pi kita buat sini orang lain orang kau kita tension. Ngai ngut you Blaine, bermentah, ngin poi, hak bentah, ban syakor, ya ke kubo nak ketien ke jong Blaine. Bat syai kata ngin pai syu Blaine ke jing duai. Ngai ngoi mi ablay na mentaka ni kapor ka bakodor ya ka bangiyo ban pai shmi ban ban bo ka jing kerpat shmi ha ka ni ka klip mat ka menta ha ka bangin shashkor ka ktien ka em jome halaki yeng kisem pan ngada doai bo mun sim ko chme unde alam mingi we pi we pat ha ka ni kapor ka menta ngada doai pa ka tiblay badan bo chme mun sim ko chome Kenirap kan dalam dekat bat bani alam iwe piwe ke biok ban syashkor ke ktien be jome hak ni ke klip mat ke mentah bat lem mila diru ku musyakri bertawe jome uban yang ban sami ke ktien be jome ngadoi ke ban panon kam kan yang ban krau tang ke kerteng ke khut jome ke dikapor ke mentah hak ke kerteng ke jong Jesus Christ of lim no sius pa ngada duai mentah bala taru amen ke benta na ke ktien ke jong blai Kabang kuat banyak sam, hapering jong pia ke dikapor ke bamenta. Kadai, na ke testament ke barim ke banglaban Shem, na ke kitab Exodus, ke lanong ke bakat sao, ke dekat ke bingkong hadu lai puai. Dia na menta kapor, ngan pulia tang na ke dekat ke basipau hadu ke bakat sao. Ke tien ke jong blai ke ong. Dia man bau paru ulanang jan ki kon Israel kilek mit ya lagi kmat hakmit te ki Egypt ki abet nadien jongki bat kila kau sikadai bat ki kon Israel kila yalenyar hau try kila angru hau Moses namar bamdan ki jingtep ha keri Egypt bamela yalam no yangi banyap ha kini kri klau balai bamele kumni batngi banyalam no yangi negeri Egypt kane kamlong kata kektien
ba ngilaya tu hame hakari Egypt ba da ka ba ong tu ino yangi bangin yo syakri ya kini ke Egypt naba kala khamba yangi ban syakri ya ke Egypt ban ya ka ban yap hakani kari klau tio Moses uloong hau tau pai ba wat siap ting pi tu senge tu khmiru ya ka jing pen em jong trai ya ka ba un sepen I hakani ka sngi namar kita ke Egypt ya ki ba pila yo I hakani ka sngi pinom yo I sho ya ki lanu lanuru utrai unyale na ka banta jong pi namar kata tu das ngap jar pi tinakani kebenta naga kecin ke jong blay bala puli ya pi hakani ka por ngakwa banyalam jingmut ya pi hakapang lene ke kubor ke bang akwa ban ai kamat jong pi hakani ka por ke bamenta kedai ke jingkut lat kendiat haba pai ke balaja ya ki kun Israel ngin ken mau ba haba kila mino negeri Egypt ban naik syakari jong ke jingkular kabalong keri kanan kila syong dara hakmat pihai rot hapdeng ke migdol bat keduriau mar persya ya ke balsifan kum hakadi ke por ki kun Israel kila poi haka jingkut lat namar syadien jongki kilawan be upaya pom ki Egypt bat syakmat jongki keduriau kajingkeli hakadi ke por kalong shanungin pai kom hakadi ke por ki don kam ya ke tiu blay ban yarap yaki mengiru kum hakini ki sngi ngi syam ya ke jinglong jingman hakari bat ke perthai hi borok ke wei bak jingta jong niu kyang jingpang un novel coronavirus renu COVID-19 kijing ke bangingi syam shimet halaki yeng ke sam ni halaki yeng ke sam ke jongi bat ki wei pat kijing pang kijing shitom ke bangingi mat haki met ke jongi bat kita kijing kit ke badon hakamen sim ke jongi bat kijing ktaru haka jing tre jing kta lene ka kamai kaji bat kum ta ter kijing ke bangi ngala ban syam haka jing em ke jongi bat ngis ngo ha bangi pai kini baro ngi poi kata ka kep lene hakata ke jing kut lat bat kum haka ni ka por ngi don kam ya ke jing rap bat kata ke dei ngi don kam ya ke ti ke don bor ke jong blai prabangai bat ki perlok be ngi kwa ban pen ngakwa ban pen ken mau ya pi ke ni ka por haba poi haka ni ke jing kut lat ngakwa ban yalam jing mot ya pi haki lai teli ki benta ngi don ka baning kong ka jing bam tik nai la ka jong ka jing em ka baar ngi don ka jing syap ting bat ka balai ngi don kata ka jing kwa dik ban yo lai em haba pai manta ka mat ka baning kong ka jing bam tik nai la ka jing em hakani ka por ka wan haka jing mo perkat jengi haka mensim ke jengi pat kata kadai ke jing trei kabau wan ra ingi bengin don nya kata ke mensim man knyum kawan ra ya ke jing artatien bat ke jing kuslai ki kon Israel ru haba kila poi bat shongdara harut keduriau bat haba kilo yo iyo pa ya pom jong paro babe na din kay ka baki kilale kila knyum kumingisyam hagada khot ka bakat ar kila klet yaki kamba bau blay ulale haka jing im ke jongki
Kila-kila ya ke kama syah bikin yo ban mi na ke Egypt ya kai ke bau blay lale. Ban hang ni habak boy hakata kajing kutlat. Kedon kata kajing bam ti kena kajing em kajongki. Kiwan kain kata kaman sem jo kajing knyum. Kajing artin kajing kuslai. Habak pai ha kajing em jongiru. Habak kedon kajing bam ti kena. Haki kam ki jam. Kakamai kaji kisamlai kajing puli jongki. Kajing long jing man ha kari bat kepertai hibarakwe kajing tak jong ni kunyang jing pang bat kiwi kajing kia ka bangi ngam nak ban tiap kai ka ban janang ni syakmat. Kumbala don balak bu ye kini kajing keli kepertai mentah syanu kelam yangi. Kimi bon kajing keli habakadon kata kajing bam tikna ya kajing em. Kini kedai kata habagidon kata kajing kutlat. Kamat ka baar pandai hang ni. Kedai kajing syap tieng. Kumba ki kon Israel. Kilo yo iyo pa yo pam ki Egypt. Bat kudur yo bat ba maki ki don hapdeng. Kilo sno syap tieng. Kini kalong kata kajing sisya. Kilo sno syap tieng. Ki kon Israel. Kum hakani kapor kilo lenyar. Kum mengisyam hakadakot kabasipau. Kabaab hakmat day satang kajing yap. Lapoy hakakim kait. Kilapoy hakakim kait. Pada bapai hakajing em jungiru. Habapoy hakani kebentah jong kajing syap tieng. Kikmi kikpa. Kiran kajing syap ting ya laki kun. Kumno kalong kalaway jongki. Kikuslay. Kikun ru. Kiran kata kajing syap ting kajing kuslay. Ayu kanjaya ki. Bat ya laki kmi kikpa. Kadon kata kajing kuslay kajing im jongki. Kadon kata kajing syap ting namar umtip. Kai kabanja nang ni syakmat. Ban namanta kito ki barang don hakaway pat kelenti jong kajeng em jongki ki badang ya hakilenti ki babakla lani ki man la jong ki jongki ban pensoba ya kita ki jing kwa jongki ki badang don hakata kajeng syakum hakabor kapop kito ki badang don kajeng aratin ya jong kajeng em ki jongki kadon kajing nak mensim. Kajing bam sok ha mensim. Kadon kata kajing sos ir. Kajing bam sos kem. Ha kajing nget. Hau blay. Ngiken mau. Kumbala. Yalam bala penken mau. Bala pulian. Bala ninong pulian paduai. Ngiken mau kaba. Ha kapon kaba Jisu dan ha ka pertairu. Kisenran ki jong Jisu. Habalawan ke eryang balap yo i ke jingat pelong. Jong keduryo. Kila semua siap tieng. Ki klet bau try Jisu. Ulang kon jong boleh udon hang tajan. Ulak benek ki kain nama ta jongki. Habawan ke jing siap tieng. Kawan ke jing keluar ke jing mucu berkat. Bat ke jing keli kami hang ni kapor. Kum nongin le. Kum nongin le. Bat mano ban pelat yangi. Kani kadi kata kamangi syam habangi poi pat ngi kendo ka jengkut lat jong ka jengem. Mentangin poi hakamat ke balai habangi don ha ka jengkut lat. Pat kata kadai ka jengkwa dik ban yo lai em. Ka jengkwa dik ban yo lai em. Kata kadai kamat ke balai. Ki kon Israel habaki ladap de kajing bam sngan. Bat kajing siap ting. Ha kajing em jongki. Kila kwa ban lai em. Bat day kum hakani kapor
kabangyo i ka kabau bleule prabangit bei bat kiparlok baro hakani kapor hapadeng jong kajing siap ting kajing bam tikna ha kajing im bat kajing kuat dik ban yolai im day hakum kani kapor ka kitab Exodus hakal nong kabakat sao ka ai ka kubor jong kajing pentingan ka kubor ban penken mau yangi pangidon kam ban pai shoblay hang ni ngiyo i ki kentin ki jong kajing ai man sim ba mi na kasentur jong Moses wat siap ting pi to sange to miru ya kajing pen em ka jong try kumangi syam hagar khat ka bakat lai bat kum taru susu agar khat ka bakat san laong bat u try ulong Moses balai ba melen nyar hanga to kren haki kon Israel ba kinang yai no ublay bakot ya pi bat yanga haki jing ya lenti jong kajing em wang ya chakman pin syam pin yo i kita kijing kulat ani kijing kijing elek jong kijing em henrei ublay jong apa jong pi wang bangidon kam bangin ya chakmat u tiap mau ya kai ka ba na mata jong pi bat jonga hakani kapor ngin ken mau yikik tin kabau job hakapor jong kajing kordit lani kata kajing sangsot kabau ulamat hakajing em kajong u kijing do bat kajing shitam uong bat Ukraine yikik kentin ngatip bau nong sius pa jong awem ngatip bau nong sius pa jong awem kani kapen ken mau kalau kajing aiman sim Moses ro tiap bau blay ulang kajing kular bat ukdo bat peni ki kon Israel bakin kmit show blay namta jongiru ngidon kam lesi kita kajing kajing ele kajing ya kendo ha kajing em kajongi kajing kular ki baharu kam ki balawan kijing pang kijing stom ki ba pher ki pengilaban syam om tang nu knyang jing pang batre mentan re kiwi kijing pang kijing stom ngislo la kulat lawat kijing rap myo jing rap kijing pang men sim ka bangingi don ha kijing em kijongi ka bangingi don kam ban yo e kijing rap ban kum ha ka kapor kijing yale jong kijing em bat kum ha ka kapor habangi ya bakala kajing ya lenti jo kajing em habaki bor jo kapop kitlep ya kajing em kajongi pat ngi kwa ban yo like na kita habangi yo snow kajing kren ka ktai kam sim ngi kwa ban like ngi don kalat ublay ulong bakloi ban yarap upen pau ya kini kajing e namanta jong pi kumbala pun i ki khon islam tai namanta jong ni ro habangi don kita kajing kajing le jong kajing em ublay pen pau kajing e bat kani kadai kabau lap pen pau lembau khon jong e Jesus Christ ni ken mau sho bau Jesus run wan sing ke perthai le thulu pa lembau isia unong yo thulu pa hakini ki kentin kabangi syam naga kitab isia kan long san phulai ke dekat ke basau ter ke ketin jong blai kong sisau la ba iki jing khuslai jongi bat lakit iki jing sosi jongi penman ngi lanyau yo bala penmong bala sho dau blai bat bala penjenjar henrei la penmong yo ni na mar ki jing ringkang jongi la penwet yo na mar ki jing le bam hok jongi la pensitom kajing sitom kajing pensitom kajing sok jongi kala long halor jong bat ki jing jam snam jongi jong la pen khia yangi ngi baro kum kilang berat ngila sakma ngila paino uwe selakalenti tiu try ulabu halor jong u ya kajimam hok jongi baro pat shushu kay baka ketin ka jong blay kapan kan mau yangi habau kon jong blay lawan sekini ka perthai long ban khat rui ka kerteng jong jisu naba un pen em ya laki brio na ki pop jongki kumagi syama ka gospel kat kum Matias kelong kebening kong ka dekat bar huai
Kani kadi kata kajing tre. Bat kajing penyai kebamayan kebau blay. Kebau lo ai kajing kula lembau kun jong Yesus Kristus. Habangi don kita kajing ele kajing em jungi. Kajing ele hakat ma bakan jaman sim jungi kabangi so bangim la. Ngi pa sho blay. Dawangi gerpat bat ngi pediang yo kun jong blay Yesus Kristus kajing em jungi. Ngi sya kajing alam kajong blay. Hang ta ngin syam kanya kata kajing so kaban sim jungi. Kani kalau kata kajing kular kabangi ngi syam. Habaki wan kita kajing jong kajing ele jong kajing em. Kumbaki kon Israel. Haba kila yosno ya kata kajing kular kajong blay kila yai lingba kani keduriau basau na siliang ngi kila laim katba kita ikisipai lani upai ya pom jong ki Egypt kila yap jelop hakata keduriau mangiru kum ki kon ki jong blay kum ki bangai bat pi baro ki prabangai bat ki perlok bai ki bios ngau bat ki ba shaskor bat ki ba pej haga di kapor lingba kan di program ai ba kum haga di kapor jong kajing kendo jong kajing em pis ngau la kut lat ken mau haba kadon kata kajing bam ti kna kajing em kajong pi haba ka wan kajing syap ti kajing jong pi bat pi kwa dik ban lait na ban yo lait em kaktin ke jong blay ka khot hag di kapor ya ka bangin pai ban bangin kemit ya laki kemat show blay hang ta ka don kajing pelai ublay un kerku yengi hag di kapor pat lesi hag kajing ya lenti jong kajing em jong pi don kita kajing le jong kajing em hag di kapor tungin ya pai show blay hag kajing duai ngan duai hag di kapor piru duai ki kesem jong pi duai kai kajing don kam kajing jong pi ublay un yarap un pelai pan nai bor tungin pendam kajing duai ha kajing don kat jom ya blay ngawan ha kadika por pan ai keburam kajing roi kajing ngo emen mata kadika khobor ka bam labo ngi kadika por ka bam ta badai tang mami balaban yarap ban pelai yangi bat atrai krat kajing ele jong kajing em ka bangi laban shimet lani kirim pe ying kajing lani kajing pang kajing stom ki baru kom ki bangi laban mat kajing em jongi lani habaka bor chuka pop lani kajing pen shoy ki bawan kajing em jongi kilan shop yangi man ka klep mat kajing em jongi ngada duai kanya ka dikapor ka mamanta baka ti balai don bor jome kan kerku kan don ron kat bat iwei ki bat yosngo bat ki ba pet ning ba ka program kena snow yi kajing yarap pat kajing pelat kajong mi ha kajing em jongki kena snow yi kabor blay jong mi kaban rapat yaki nakata kajing hap jongki ha kajing em kajongki kena snow pat ya baki yo yi kajing kermen ha kapdeng jong kajing du jing kermen pat try kumame pelat yi kon Israel ngangai skam ka dikapor man taki kon jong mi ru kinyo ban pediang kai kajing pelai lo jong me ha kajing em joki men sem mat bat kon ai ki ka men sem jong kajing slur ban ya syakmat ha kajing em de kajing don ringkat bat kajing yalam nanti jong me haswa sim ka borom siming ayap lai ha ka kerteng kajing Yesus Kristus no penim no sios banget wai kini baro amen Tingis kam ublay lo kerku lang ingi baro habangi yo ikani kajing syakri. Tementa ngini poino syakabawai jong kajing syakri lang jungi. Ngini obanya sok lang dak bangi ruai kajing ruai ka saus pa prap kundai. Kajing ruai ka saus pa prap kundai. Ublay don bor ngidon. Ublay don bor ngidon. Jargon bor marwe
hak bawai no jong kejing syakri lang jong itu da ai bekejing ai kepada biang ke jong try jong Jesus Christ balon pun nong sius pa jong kejing iba jong boleh buk pa kepada bom jukut si bom jukut lem ro bekejing selok kejong mensem bekoi be kai belam bepen ken mau ingi kendolong kejing kerkui ingi we pui ke beyo ya kejing syakri lang lengba kene ke online service lengba ke YouTube bat kum juru kirim payeng bagi kon jong me kena mat kan kejing percaya bol kejong me nadok mentah bala kataru amen